Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi phone singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei khandai hndru wei ar nyau lai Hadin ka jing penlong ya ka jing yat pajba lane ka rali bat ka jing yalang ka balingkot hapsar khama ya ka bala penlong menta ka singi bat ru ka jing tumu ban le ya kendu ya SDO Civil Sub Division patar khama halor ka jing dawa jongki pajba ka shinong bela hari na ka sarkar Meghalaya bantuklar halor ka jing syakem jong ba Baxter dingdo daki bor pulit ka tanat forest jong ka jela Assam Henry namar ka jing bomla ban ya kendu ya utei officer bat ka jing bom don jong u ha office trekam ha kate ka sub division ki pajba ringkat ki nongelam bapher na kate ka than kilawan tur ha nongpo hakmat ka office trekam jong deputy commissioner ka Ribhoi district ban wan bu sendon da ka jing tho ban dawa na ka sarkar ban kren bat ki bor ka sarkar Assam na ka banta ban penlaj no ya ba Baxter dingdo na kti ki pulit Assam Ki nongilam habakaran hakilat pathai khobor hadin kate ga jinglet ya kendu ya ki bor district kilai thu bakin shim kha mardor ya kane ka kam bat kloi kat bala ban lej pelat ya uba Baxter dingdo uba menta udang don hakti ki pulit Assam nalor ki spangut ki pajba ki belawan nadu nasionong bela hari hakane ka sngi la don lang ru kinongilam jongka Western Ribhoi Dorbar kinongilam na kiseng bhalang ki bakenthup ya kaseng HNIF kaseng HYC kaseng KSU kaseng RBYF bat kaseng HANM bat ki wei Hajing Isha mentang singim day benwan hang ya po DC office. Ladau SDO Civil jungi udon hang tay, kemut kekam jungi gila dep hang tay. Tendai mentah bangiwan nang ne, tang na po bela hari haduk terkema kal don lupa kumba 1,000 kilometer. Plus hang ne kala plus biang 100 kilometer. Kemut ki paiba nong sung jeng bela hari kat ne, daki spangut ngilawan hang ne kadai ka gajing dunong ngabakraw pli yaki. Hendai nak kisokya nomor ba ubriu jungi sakem no den mat takatau da ke jingkelut mensim wat da jangai da jan maknaru kila pelut ya kapor ke den mat takatau bangi kirman scam banang nai sakmat ba kino ki jing dia ki badai ha possible solution jungi possible solution udai bendon but you can kot be ha possible solution jungi nang ba kino ki jing ki bangi kendo athan mustari boy jungi kan kot he hang tai om bangi suan kururoi kumne sopo DC office kalong ke bom sungula long den mat takatau ni kwa ba nang nai sakmat SDO Civil jungi udai bensong no hangtai ban pendep yaki we ki kam ki badan hapo kawasan Ribhoi bro kawai kai ke bapelong yang ngi bangin yami khmat kumne kalong namar ba kajing bom sim khia yo kita ki nong mi khmat ki jungi ki bangila jet mat penjab dan burom iki dehlor kata kadau ka pelong yang ni put ba ngi ki yang sok senong jaka Western Ribhoi ngi ha ban wan mi war sadu sapo di siru jen lada nakaliang ki nong ngilam jongka constituency kumbalong hakwe kin mi khmat ban yada yo parado bosnam example ngala banong kubalong i ba Charles Marngar i MLA badan burop itu sakmat banira bi paradok pasnam haba kidon ka along jung pulu Assam ada yang semua perem jor hana kapor ba kinong mi khmat jungi ki shimsting bat kimdan kata ka responsibility bat ki khia namta ki paradok pasnam jungi ngi hang ne ki kup silyang ki sam silyang ki bawan bandawa ya ka hok ke jongki hang ne ha po DC dei hor kata daw nakaliang jungi kum kinong yalam yang kiseng bapher harkat bat kiriu long ba ki long kemi ki long pangiwan hang ne bandawa na ka sarkar bakade bantuklal mardor habidai bat ka kaput kasam nakalian ka sarkar ka le mena sabab pelat khamtam ki nokshek long ki bedan haki border areas habang ipek yaki
ya ka status quo kabana kalian ka sarkar kala adep soi nadu usnam ciajar kendai spa kendai puar takapor dia le sengi ngidang kena ngidang red ngin patip dia kadang kadu Henry kajinge ngi kendu wat hadu menta bangilap keras ya kalai pau lai pesan sem bat kumta ter te ka message ka sarkar kalong ba subha wat he umpunyang ya kading ka bakalang namar bangi haki border western riboy ngayim kum sipara kum ki henman bat ki para bat ki khar asam ngiyalek ngiyawan ngiya khai ngiya pateng ngakwa ban pulih pi ya kaneka status quo kabala depsoi hau kharwi tarik ujun ar hajar pra hapdeng u chief minister jongka jela Meghalaya jongi ilet dan paroi but u chief minister jongka Assam Tarun Gogoi hangne clearly let it mention bah this sentiment and stated that the spirit of friendship and brotherhood between the two states should continue kumtangi nakaliang kajungi ngiem kumsipara wat ay bakane kadingkan kelang lada kani kadingkan kelang seki border areas mano bersim responsibility ka responsibility ngi dai blame sika government dai namar ka jingsting juga government ka penlong kumne ngasoro benong ba bersuksan rempai tangna i phalor yeng lane tangna i kumra setja habai dai berkane ka jingya ka ki pajba ki kendu ngim sungla ban pedang ya unang mikmat jingi soba mi sakmat long ki baslor haba ya pilajit pendan burom daki pajba sungba mi sakmat banyada namta ki jingya jong pajba Keren dah kebasyai dah sur jong pajba jong ga temos ter riboy ada kersyai kemat jong floor jong ga cuki jong ong ba lada kene ke jingpular jong ubat ka jing pan bena jong singi kolong ba bau bakster ndo unlike menta kasni lani lasai lada kamlong ka beso kamut ngila keren dah besyai ba lasai ngin sawan biang ka tagri ka mesek ka besyai ka bangkwa nang show deputy commissioner jong ga bersik bat kumjuru syaki pajba jong ga bri jong dapat khamtam ya u MLA jong ka jirang kursi bat khamtam ya government jong ka Meghalaya MDA2 katang ni mesek ka besyai ka bangkwa nang happy bat kumjuru ang bising la ka jingwan jungi mentang si din ka jiki jungi bat kene ka jiki jungi kamdai ka bas tang ne po khamat jong ka office jong deputy commissioner jong ka Riboy district Henry kala yairu nado minimum step nang tiap po patar khamat civil subdivision ka bagi sedang adu pa station patar khamat bat ngin perkut adu ang tu po office jong civil subdivision ka jingwan jungi mentang si hanya long ba habre bat ka tu ka jingja ka bag pajba par khut kip ka jing sakam jong bang staring do ha ka tanak forest jong asam bat mentai le kendu yo deputy commissioner jong ka Riboy district halor jong ne ka jingja ba dawai u bat naleng ju uong ba ka boston ka long naleng ju uong ba menta kasni lane lasai ba une u bakstar ndo un salait no nakakti jong ka pulit asam kata ka jing pensyai ba jing ajubak yang jong deputy commissioner jong ka Riboy district